Katkum ki khubor na ki pulit, la ïathuh ba une u bar jylla ba na Assam la ïoh ban kem na Jorhat, Assam, bad u dei ruh uba trei ha kawei ka restaurant hapoh ka thaiñ Shillong. Hashwa kane ka jingjia ha Umsohsun, ïa kaba u la dep ban khleh skaid, une u Ronald u la jrong kti ban khuslaiñ ruh ïa kawei ka khynnah skur katba ka dang ïaid lynti ha ka thaiñ Rimlan Police Bazar, kaba la jia ha ka 19 tarik mynta u bnai. Katkum ka jingïathuh u SP Bah Vivek Syiem, une u briew u dei uba la tip kyrteng kum u Himai Gogoi, ba 24 snem ka rta, uba dei na Jorhat, Assam. Ki pulit ka East Khasi Hills ki la ïoh ban kem ïa u riew jaboh uba don kti ha ka kam khlieh skaid ïa kawei ka khynnah skul kaba la jia ha ka taïew kaba la lah ha ka thaiñ Umsohsun, Shillong. U Bah Vivek Syiem u la ïathuh ba sa kawei ka khynnah skul ka la ujor ejahar ha Shillong Sadar Police Station ba pyntip ïa ka jingshah khlieh skaid ha ka 19 tarik Jymmang por 7:30 mynstep ha ka thaiñ Rimlan Police Bazar. Bad ïa kane la pynngat ïa ka case la register hapoh ka kyndon 7 lane 8 jong ka POCSO Act. Bad kumta tang hapoh lai sngi ka kynhun kyrpang ki pulit ki la ïoh ban ithuh ïa une u runar ba kyrteng u Himan Gogoi uba la phet krad sha Jorhat, Assam. Bad kumta ïa une u Ronald yn sa ïalam ban ken bishar ha District Court Jorhat. Bad hadien ba la ïoh jingbit ban wan ïalam sha ka jylla, yn sa ïalam ken bishar ïa u ha ïing kashari ha Shillong.